may, with the prior approval of the executive committee, appoint a deputy chief. Une u deputy chief ba ngi ithuh tang hapoh ka hima jong Sohra. Kam dei ba ngi ithuh na ngi. Kato ka shuti, lehse na ka liang ka office, don ka clerical error. Tang ita hi ngan ai jingpynshai, hynrei ngi ngim ithuh. Bad katkum section 10 jong ngi, ngi la ong pynshai ba ka donkam ïa ka approval jong ka EC. Te lada u EM, Mister Chairman, lada u EM u ong ba u officer ba sign ïa kane ka shithi ka dei ka error, nga kyrpad ïa ka EC ban suspend ïa une u officer. Suspend. Nai pynheh than. Donkam ba suspend. Clerical error suspend. Mut mynshuwa shu ju bakla. Nga sngewkyrpad ïa ki kynmaw. Nga kyrpad ïa ki dkhot baroh. Kren don burom. Phi ruh kren don burom. Sngewbha, sngewbha ki member. Phi kren akor phi ruh. Sngewbha ki member ki. Clerical error ngin suspend. Sngewbha, sngewbha shong noh. Sngewbha shong noh, nga kyrpad ïa ki district. Clerical error ngin kloi ban pynmap ruh. Nga kyrpad, nga kyrpad baroh sngewbha ban ïashong. Pynheh, me hap shisha ruh. Sngewbha, sngewbha.